Narumpayu Neoskum, Kachananam Daki Padva, Gabriel Nyotar. Kakerteng jong ka Meghalaya sa sisin kala siapin thobria daki jingkam ba klem nongrim. Na away le si ubam padluwan yu kejat hajela ubakenno badan kasnong hangni ha Meghalaya kabadang kenya briu bad bam do briu. Kani ka jingpen thobria kala mi na way sadhu ubakerteng ususil guru ubakam ba uladan ka jing sempang ba palat sapos nem ha ka jingpej nosib lani kata ka astrology ba tantra. Hakaway naki podcast balat thep ha YouTube channel Super Talks by The Moving Ship ha ka khalai tarik jong jeliu habaya kren bad u nongkli jingkli u Raghav Sharma uni usakhi ulak kenno bahakani kasnong paklem jar kerteng bad basa tang daki riulu ki briu kidang beteng ban kenya briu bad wat ban bam yakado kum sibenta na ka jingle niam ki ngej baka jing kenya briu ka pen kemen yakiblei ki briu ki julek syaka jaka kenya kum sibenta na ka jingle niam saungut Kila ban lek Henry tang laingut ki juwan pai uloong nak podcast uniu nong pek klur ula kamru bayakini ki jingkinya lale ru hakarukom ka bahe berkum ka jingle kemen hakaba ki nong song snong ru kila shim ya ka jingkinya kum ka kamram hakajaka ka kambaman ki de ki riulum bat ki bam do briu haki ka de ka jing IT ka kam penya ula benram Hakani ka podcast kila ya keren ru halor ka subjek tantra black magic bat kiwe kani ka podcast kadang don ha ka channel bat kinong pej kila kot palat saupunyo hajar ngun ka balapen mi ya ki jingken tho balai phujaj haki jaka kan tho balabu dan katukan ni ki balanyau ya uniu nong pej klor kum uriu thok riu syukor hnrei dan ru ki bangej ba ukren ya ka badai kani kam de ka sin ka banengkong baka Meghalaya kala sya pen tho bria haka jingjia barang shen ka jela kala sya khen kum ka jaka ki kambaman batru ki jingkam baka de ka jaka ka bajur ka khai rekhot met ki briu da ki trashno yakani ka kam lasu kedat no sharut tang da ka jingpan ma henre ka jingkeli kami menta hatu ka sarka jela kan sim ya kanu ka sinjam persya uniu sadhu ni hatu tang sakawe ka jingpan ma kala biang